Kakun Nyotrap National Awakening Movement Khnam Hakajinglet Yakando Yo Chief Secretary Gajala U Dr. Shakil P. Ahmed IAS Kalapun Pau Yakajing Sokya Ban Yoi Balingba ka RTI Bakadan Kajing Sha Shiliang Neno Shiliang Habayade Bat Kajing Thong Yaki Kambelasngi Daka Secretariat Administrative Department Bat Kumju Ru Kajinglet Thali Jangki Bapuan Kikam Ki Baklam Pat Pendap Nang taru ka jingweng kam bat ka jingthong kam ru ka bom yat bet yai runti. Working President ka khnam Sengkime uba Thomas Pasa hadian ka jinge kendo yo Chief Secretary ole tho baka party halor ka tei ka jinge kalapan da ki babon ki RTI na ka Secretariat Administrative Department ha ki khendiat banai baladem. Hadian bala yo ka jubab bat hadian bala khami bnya bat pen shishabha kalalam Bakila dan ki kam ki balat thali nado usnam 8,000% komta la kerpat bergentu yo Chief Secretary ban khami benya bat na kalyang jong uru ulakular ban shimkia ya kane kaman ban ya kendu ya i CS ni la sima poin mak ka ni sini swangi ai khulai CS ba tang hadian ar lai sini la pha de ko office jongi kata ka por baka tarik mengini kendu tang sing lai kendu bakane ka jing kendu i kadai halor ka rukom thungkam thungjam hang te po SADN kabiki ong ka Secretariat Administrative Department nazarat bat na kaleng jongi hi kani kam dei ka bang isu wan dia kendo kom tu na kaleng jongi la don san rub na bang la file ki RTI ki basibon ba ha ka mega department bat lada ki kamau lomba kilat tatai kobor ni la jukran chipang kani ba na kaleng ka department ka don ka jin persyang ban buri ya ka information ki bangi ki kwa kena kementar kajing khut kajing suwa kar kom tungkam tiap buat SDN pada hadin pada ngila file no daka first appellate complaint sya first appellate authority bad ngila ikendori i bad hadin ka kajing simkhia kajong i nakala ke SDN kala ai gingi ki information ki ba ngila epan dokani gamat kade kani kade sepang kar kom tungkam tunjang hapoka SDN yakini ki daily wages employee Larang isyam kat kum ki RTI information ki bangilap. Ka SCDN ka don average si spotlight pungut kita ki daily wages ki baterai. Ki ba ka SCDN ka siutulop man law benai. Larang isyam pada ya karu kam thungkam ya ki pada. Ngai kalong ka ba kham thamula. Ka banung ko? Ya kini ki daily wages la syukhat kat bamon be kat bamon. Mon don teng kila khot iki menteri lai benai nang ta pada si benai la be no la khot biang sau nai ar benai la be no kalau ngumta te nakaliang ka jongi ni la file ya kini ka RTI bangi lapan ya kata ka kerteng jongki nong trade daily wages ki ba ka SCDE accounts ka siu tulap man lau benai la sipo benai menta but habangi wa di kini giles ngi manu benai kira di kerteng ki ba si spa lai khunda spa sau po si spa arpunyo manu benai ka change ke dia ma tengi pe kini kerteng bro kini ki ber kerteng apo ka au benai ai nuksano jong benai April arja apusan hau benai Mei kidan Jun kidan Julai kim dan shu te hau August kidan biang tengi kalong ka bam yai renti kani garo kam thungkam go jongki bat na kalian go jongi lapru ba ha u nai November ada urusan kadang kajing hiar sendet kini kinong tray darang ipet ya katuka jing siu tulop jong ka accounts ya kini ka list sebek siu tulop di hadir kata pada ngi iba au bulan Januari pada kalakiu biang mo kila poi biang saki si spatam nomor au bulan November ka poi setang kisapu ar sapu laingut kumta te ngisong thu ba la hier na kai ka daw kum ki ong ba le si karong kata ka financial constraint jong department dongin sim yang kata but hendai ngi kala nang kiu pada kila nang bun yang kini ki bateri daily wages dan nak kalian jongi pada habang la study punya ba ya kini ka teng ilap ko ba so pelaba ba ki don ki kerteng ki ba la tho le si ha usiren nomor mo iwe hadu arpo ki don si pau ni ki ba atri nomor ba ki don ha usiren nomor iwe hadu si pau ni mut ni so thu ba ki de ki ba islam ke bila senior hi kata ka rukom trikam ko joki nomor ka kerteng ka joki kam don ha usiren nomor si spa arpo ni si spa life ho pi te habangi pada yakini ki si pau pada klaim don shu ba khat hadin jong nomor acara hot option nomor balik hadin kajing wat bnia ka jung ngilap bakini kini kidi ju is phongot ki ba shong ban agitate akte badan malki haba ki sa wengkam
kita tak kerja ngut tinggal wat banyak kini lah persiang babat wat information te ni kat tu kat ni nak kidai kita ki bayaki but kadawi ke baka nak kalian ke department kat kelam khot syuk iki kadai ba balai pi aki persia ya sarkar balai pi ya song hati maran malki tengok ngau ita idau ibi dong ibambian the constitution of India ai bor yang bro wei no song jo India baun yaki daga charjar ma kam kono kajing penmensa kajing penthut ndai kini sulit song te modal malki ban pensio ta kajing e kajong ki ba ngil atai ka tas nem sobhasi ma khat no ingi mar kila kashan ka yin kasang kajong ki daga ne ka kam ka bigla atai la bun senem tengok oh itai ground si i imdi ground i balong iba biak ndai ka ground ba pin kaput yakin do ki buri ki ba yakon persia ni kan persia sarkar ra kon ngom ni kamut wei no trai jong sarkar no song jong ka jela ka jongi hato kim dan hok shu ban ker persia ka sarkar le ban kedau ki jing duna jong sarkar la ka ngom ta mot ka diga jing sin char ka diga jing sin char don bor kam de shu ka jing char pai ba te na kalian ka jongi ya kan diga we man ila pun snewi chief secretary but kabar pada ni ni ka lembak ni RCI ke bangi yo lum kini ki daily wages ni kan mah heneng ipare don lai rukom kerjung thumkam gini daily wages ang de kawai ke rukom nak kalian jung nazir ukhat kat gi maman wat wan chu lai shai ma pi khat not ki wei pada ta ka jing haka bor jung nazir ka bangi su thu mangi ma kan kawai pada rukom thumkam ni ki daily wages ki le pamno ki pelong dak ki exam ko bangi tiap mangi hau arjar khalai ka sarkar jelal maka SADN kalau penmi advertisement ban khot yang kini ki pion menteri on a daily wages karukom ban apply kini kam kalau pihak thep ke treasury chalam pihak thoi ke written test pihak thoi attend ke personal interview have apply ke state resolution policy pihak beli ke police verification tangi pe kini ki step given fill up ban recruit ya ki beri ki ban try on a regular basis kam ni so casual basis te tengah yaki pada la thung kum ki daily wages hele lami pe pada ke advertisement bami dengan sarkar kada advertisement kami ba ban thung kam ki kum ki daily wages on la thung kam pada ki thung ki pada kum ki kontraktual pada kalau persia ke advertisement ni bat kador bagi sewi ki la se ka duna ba te ngai ba kini ki rukom thung kam ka baya pherte i we ba bi baru aru de ki try daily wages ye ba bi klaim kono ko exam klaim kono ka interview ta ka jing mon jong wei bure la ban khot la ban be but you wei pada hap tho ka exam bono ngom kani kami hap dia ka jum ajai kam mo te na kalian kani halong kani la pentip cai CS ban kawai ka mangila pentip cai kerar ya i chief secretary ba ki don ki bure ki bang ila yo kerteng ki badai ki NOK next of kin nani kita ki bahaying bahasam jong ki katu kan ni ngimpat jer kerteng mana ki baterai hang ni ki ba sak tungkam daily wages bagi bam ju syaweng menur ki continue baik te kan ni ong ka dai kata ka bangi persiang man lap dengan jongi bakan nepotism kajing tungkam da ka ba pri so kwa ban khot tangi ki bahaying bahasam lojong dan kalian ka jongi ka wei ka benta ka bangi la kerpa di sekretari yang ba pet na kalian ka jongi di bendan kita ki beri ki badan kata ka sulan ka jong senai ya ki parabre wang balada ya kini ki beri la tre la sikus nem tam haka jeka ba pin confo ya ki RCW kat ka RCW regular casual workers scheme 1996 ki syabe penban pi hajka kan RCW ki syabe penban tengok kata kali si kalau injustice kini ban ira ong baka nakalian ka offer jong CS so kerpat ba ngim dan hok ban ke kini ya piang ja jong no ngaka kumgi parabure kumgi star kam dei hok ta bangin ya kini piang ja jong no tengok ong balada ka sorga ka sim ne ya ka plan kini ka piang ja nei we ai no highway ka tar mo bakala oi la pidon extra plan ja ai no sei we ru ngim persia kata re fin kini nei we ai no sei we te kani ka ong ka kam long ka bai ha ban na kalian ka jong hing yong man pen bai ya kini khantam be habangi i ban kalian jong ka na ka kat mu RTI penglam kidon haka SCDN kidon prapui tiligi post pian ki balai sanction post chokidar arwod mali ar cleaner khanyo sweeper san haka SCDE establishment ba
Kita ki post ki balai LDA sispa lai punyo. Typist sispa pukra. Stenographer grade 2 lai huar. Grade 3 khat nyo. But driver khat way. Tiga kini ki post ki su thli yang ne poka department. Kan ni dikat ka RTI pengilam tiga bakat kan ni jeng kerdo kam kur jam jeng samla. Yang bang soba man fill up na kini ki post ki bakalai. Kram bakan long jeng mentoi ya ki kon samla ke jongi ki ba kwa banyo kam yo jam. Dia nak kalian ke jongi sotonat ba nak kalian jongi chief secretary kalong positif ba yang ba insapit punya ba kini baro. But yang ruba i hap up do yang secretary jongka SAD ba in one nomor ilun hak election duty mentah in one desi hadu mai mi ki tayo ba nungkang ten lawan mo udah sih yang jong secretary ru ki ya ka ba ngila ikendo ngila tho shiti ro kani te kan dan ka jing sim khya na kalian office jong CS ba na kalian jong ngi do tang ji kermani ba kini ki rukam thurmur hak CDN kindang kinja kindu no ba na kalian jong ngi ka we ki ba ngila da brai ba ku mangila kerna nungkang ba ngin sedang bat pengkut ya kini ki jing thum kam ki ba long pursha ya ka sinsar khana ne ki ba ki bam khoi